Ka jingshakri khlem ka jingshai na U Khrist ka long kaba mah haduh katta katta. Yn ym don ki briew kiban nang ban mane ïa u ha ka mynsiem bad kaba shisha la khlem paw ka jingshai ka jong U Trai. Hynrei haba phi ïoh ïa ka, ïohi ïa ka jingshai ka jong U Trai, kumta automatic ka pynlong ïa phi ba phin dem khohsiew ha ka jinglong mynsiem, ha ka mynsiem jong phi. Phin pynrit ïalade. Shibun nga ïoh ïa ka kyntien na U Blei ha kine ki sngi. Shibun kiba leit jingïaseng. Hynrei kim tip ïa ka rukom mane. Balei kim tip? Namar bym don jingshai. Bad haba bym don jingshai, nga ong ïa phi, kim tip ban mane. Mane leh jingmut jingpyrkhat shawi. Rwai te rwai, pynkhie ïa ki ktien. Tangba jingmut jingpyrkhat shawi. Namar leh, phi tip haba don ka burom ka jong U Blei, haba ka paw ka burom ka jong U Blei, nga ong ïa phi, automatic phin ïam, phin pynlwet dohnud, kan pynlong ïa phi ba phin mane bha. Namar ba phi la ïohi ka burom ka jong U Trai te. Adi, sñiaw phi ka presence jong U Trai, ïoh phi ka burom lei te daw. Adi, sñiaw bang bha mane. U lai pynlait jingmut bha, mem, ym kordor ki bituan. Ym kam straight lei, ïoh beit phi. Shaba ka da kaba peit ba shnong pynlong nongpynjnai.